Na Rympei U ke channel nabynta paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Kekerwa khubor ka bala thod ba David like plang bat ka subject jong ne ka khubor ka dei sha rong ni sha rong tu ka jingjah rngai u dewïong bat ka jingduna uslap haduh san phun riu persen hatu dewïong u bala ja rngai haduh 1000 metric ton na ka jakalum thup hakasnong rajaju bat dengan east giant hills u sha rong ni u sha rong tu namar kani ka jingjah rngai dewïong ka penshayong yaki babun kham tam hadin bo menteri sarkar u makramen selau ong balik si dewïong ula ban sha rong ha ka sa Bangladesh na marka jingjur slap kat ba ka kai phot na ka im dipat ka pen pa ba menta usnem ka jinghap slap ha meglaya ka duna palat na mar ka jingduna hadu san phun riu persen uslap lada yanujor bat usnem baladem hadin kani ka jingkren jong new menteri na kaliang u sembut menteri ramba u ba presiden song ulai thu bana kaliang ka sarkar ka batha eki bor Shah district ban tokit bani ahlor kani ka jingjah rngai u new dewïong bat ban ai ka kai phot cha ka sarkar na mar ka sarkar jilla kan ha ban ai ka kai phot cha ka sarkar padeng ka meglaya ka bala jutip kum ka jilla ba jur slap ha man tausnem ka de ka weina ki jilla ka baduna slap tam ka bala ka jingduna jong ka long hadu san phun riu persen nila batha eki bor district ban tokit bania bat ban lap eki jing shisha halor kani ka jingjah rngai u dewïong bat ban ai ka kai phot cha ka sarkar bala dalap badan balik bi an halor kani ka jingjah rngai u dewïong ka an kana ma mrei kan le ek badan kam ong sembut menteri ramba u ba presiden song kani ka jing pha toket ka sarkar ka long kham tam e hadin bala batha da ka ying bishar high court jang ka jilla ba ka sarkar ka de ban toket bat wat eki jing shisha halor kani ka jingjah rngai u dewïong na markat kum ka kai phot jing toket balai phawei jong justice retired pp kataki ula pentip sya ka ying bishar halor kani ka jingjah rngai dewïong na ki jakalum thup kani ka jingjah rngai jong dewïong kala pen ki imbiang ye ki jing kenno baka jur ka jing khai be anyo dewïong na meglaya wat apeng gi hukum ba pher bala pen mi da ka ying bishar baka sarkar ka dai ban perking bat pek ngor ba halor kini ki jing kenno na kaliang usumbut menteri ramba ula pen pauru baka sarkar ka priang songhai ka jing tokit la kalong da ka ying bishar supreme court ni da kanu ka kan hun tokit la ni ka agency jong ka sarkar preng halor ka ni ka jing kenno ti bat khai be anyo dewïong na malada lap ka an kan le ka badan kam ila batha e baroh ki bo district bat ki sp jong ki district bakin long ki ba pek ngor bha bat amdan kanu ka jing khai be anyo dewïong ong ba preston ka jing kenno sha rong kala pen shayong shisha namar tang nadu u banai jeliu hadu u naitung ka jing yo slap ka long tang rius pa khandai pho pa nyo milimeter ka ba man na usnem ka jing yo slap hakini ki banai ka poi vech shaka shia jar san spa san pho san point 100 milimeter kumbala ai kai phot da ka imd ka jharkan ka bajulong ka jilla batar khong slap man ta usnem ka jing yo slap jongka ka pahu haru san phulai persen hakite ki jo ki banai haning ha is Khasi hills kum ka mausun ram ba sora ki baju bana kum ki jaka baju slap tam man ta usnem ki duna haru san phunyo persen hausnem ubala pen bana ba u dewïong ula sha rong hauni uju usnem pat ikum ba uslap u phet se jingai kan mau tang ka wei la da ju slap kanu ru ka kamla da lei ru ban rong lut plan yo dewïong namar kala da lei ru uma kermen ulong ngam tharai ba ki briu kin khai bi an namar menta la sha banti dewïong da ka but start sayan ngrei ka jing shisha pat kalong bakani ka jingjah rngai dewïong ka bu ha kai dum ya baroh namar kat kum ba mi ka khubor balayo layathu baka jingti jingkhai be anyo dewïong kadang yai beteng bet hadu menta ha east giant hills district